Hallelujah. Ini kapor kebementas asisian ngidan negeri jaka ban yero ban mane yo kekerteng ke jong utrai barikat ke ketien ke jong blay. Ting sngowo yo blay long bakrau dan ketien ban ong kumno tangkawai ulang ubah duk kata-kata. Amen. Hallelujah. Asisian negeri kapor daga jing snow in ya priang subha ya pi wave ai baro kilong kmi kilong pa ki samla ki hep ke bariat baro barikat ki basan ki bayadon lang hang ni ki evangelist ki pastor bayadon lang hak daga jing sikri hak daga janmet ke bementa priang subha ya pi wave ai baro daga kerteng ba tiang tam ke jong utra jing Jesus Christ ba sai sin ang priang subha kum jo ki bana jingai ki balai syak sitom na jowai na mau pelang nak smith nak keleng gijaka kibayadon ni gijaka menega jing sing men kong ngim da tiap namar ke ni jing sing penbet da jing kino ki bawan ngim tiap re hadian belawai ni jing sing kendo sibun ba ki bana kileng nak keleng gijaka na jingai ki wan ha ni jing sekri to bleun ai nong kerkur kumju ye pi ke jing sha stom chung pi te ngak di kopor ya pria subhar kumju nagamenta jikitu ki bapet ya ka live stream na yeng na sem mat kumju ki bayo asngaw ge ni ka jik pen sawa la pi don hang nuang no menta pria subhai bi se ni ka jing seng ka baar jo ka healing conference ha ni ka sngi ublei but such is sin pria subhai paso even se yo ban ai ka tien ka jong blei ha ni ka jing seng ka baar da ka kerteng ka tiang tam nutra jing Jesus Christ ini kapor ke pemerintah ini ay ke bani sedang na ini ke jing sekri jing ublay syo katangan puli na kaktian so ublay hadin katangin duay ngin pen kitang ladi sesian bat ngin duay ngin pen kitang ini kapor na de sedang hadok penyoban pen kot ini ke jing sekri ngi IT bat ha um siam ko jong ublay ngi kumbang layu i ke jing trai men siam jong ublay ngi session ke bani kong ngi ke ni ka ba arsian ro ke ba crowd trai un le amen amen ini ay keban sedang kebangan puli naga ketian jong blay naga kitab Isaya gal nong ka basau po ka dekat kabalai hado kabasan kani ka ketian jong blay menim sep ka banga duai ka ai trai ka ketian ka memen ai trai ai kani ka ketian ini snap kani ka pon ka ketian jong utau ba perta topen kre ha ka rikau ya kalenti utrai topen bet ya ka riken ja ya kalenti ba ya utrai jongi ya ka jaka them baro an kentiu bat ya ulumba bat ya ulumret baro an penhian bat ya kiba kelan an penbet bat ya jaka kiba koru koram ken madan bat ya ka buram utrai an sapenpau bat ka do baro kan yo ilang ya ka na ba ka suntur utrai kala kran ya ka amen hallelujah hallelujah utrai udan menlei ai habdeng jigi ne ka por ka pemerintah he ki jaka them utrai un penbet
un kentiu ke jak ya ki lumba utrai un yo ban snah ke kapon ta ki ki cinge ke pidan ki lum ke cinge utrai un penbai un snah ke kapon ta ini kapon ta ngin yo ai ke yang lang in buram ke cinder ka utrai ne kapon ngin yang lang in dua ngin pen ketang Yala ding in dua ngin pen ketang ngin kapon so utrai men siam jong blai ni man tribe ding jing naduk ka bas dang adu yam pen kot ngin ya lang oblai ke cing dua ni kapon hallelujah Jesus be es ngatrang ai ngoi me kapa hegene kapor ka bokoror ko trai ka mi ai ngi go Jesus be es nga sa sisien ko trai ngi yang ngene ka jaka ko trai Jesus ban pendon buram hege kerteng ka bakhuai ka jome ka pa ba ka trai ngai ko Jesus be es nga trai ka buram ka jome kan sapau ka pa ba ka trai hege ka janmet ka babanta ko trai mille ek ba krau ko trai instant miracle ka trai ki kamba ka trai penle ko trai Jesus ka jaka ka babanta trai ngene ngai skam ko trai Jesus be men siam ba ko jome ka trai ni laming ka trai ngene ka jing shakri na du ka basdang hado ba men perikot ni ka po trai ngadwai ka jing sle men siam jome ka trai kan long hege nong sim ta baro ka pa ba ka trai pet sle ko trai men siam jome ka pa ba ka trai ngadwai nge pen ke tang no trai ki kmat hege skor hege jum per khat gi trai ki dar gi trai hege long riang gi baro ka trai nge pen ke tang no trai ne ka snam jome ka trai bat kum chu ngene ka jing shakri na du ka basdang hado ka biyo ben pen kot ya ka trai Jesus nge pen ke tang no de ka kerteng ka jong blake pa blake khod blame men siam ko hallelujah trai nge nge skam ka trai Jesus be ba men siam chu ni ban le ei hab deng gi ne ka jan met ha ka te Jesus Christ ban nas trai nge doi nge pen ke tang amen amen tingin ai ki ting tap ti ka jam na ka benta ka worship team nan pediang heki ban ya lama ka worship pa ka por ka benta Yaroi try. Yaroi try. Say sin yaroi try. Yaroi try. Yaroi try. Yaroi Oh try. hallelujah. Ngini yo banyak peteng biang kicing rai kicing yaroi kicing try ngini ko por ka pamanta. Biang sopai piwe pi bar ngini ko por. Sa kicing yaroi kicing mani kicing yo try. Dia shra bangin yo banyak sa perangan polis sa kitin nga jong try. Sa sin kitab sam ka ba sispasan pau. Ka de khot ka ba hanriu ka ba saw ka ba san hanriu. To yaro ya ka kanjari bar ka jing shat. To yaro ya ki jing tem ksai bar ka sharati. To yaro ya ki ksing bajam. To yaro ya ha ki nakra. Ai baka ei baro ka ba panhyar man siam kan yaro ya try. To yaro ya try. Hallelujah. Hallelujah. Kene ka tin ka jong try ka khot yangi bangin yaro ya try. Kat ki barang penring man siam kin yaro ya try. Amen. Amen. Oh hallelujah. Hallelujah. Saya sin nga kwa deki parlo jong pi pilawan ya kublai kiti pinong nga i yo jisu saya sin nga i yo jisu ong parlok nga i yo jisu hallelujah oh ngi ichi shayo jisu ngi dei bangi i yo jisu bangi don ka jaka amen Amen. ngi pinang ya penhiar men siambaro Haga nega jaka. Hati nega por ngi yo banya ruai, berpadi kerau nega ya kan kertenga jong try na bangi ruai, kan nega jing ruai ka bay day kan kum kan dekot. To yaro yo try. Saya isin yo ban ruai, pelong lai lu ya la de kan nega por. Ya roh, way up, love. Ya roh, you fly, you seem to Ya roh, you fly, you seem to Ya roh, you fly. Ya roh hakidu, ya roh halokidu. Ya roha basay, ya roha penjindo, ya roha pangadon, ya roha gilyang baro, namarha jiyaro, namarha jiyaro, nang sunla penggela, ya ruai lang kadang ring mensian, Kadang ring mensian, nyadon kadaban ya roh, you try. Steam jonga Kilau kimi lau kebaru Kilau bansya Balai keburam so try You try Steam jonga Ya roh
pangasno But habang am yosno Yaro na margatit Pamilong ng sensya Siyaro long atya Kau banya jing sawa Yaro long jing bertai Iya Jericho la berdua Kan banya ring mense Ngadon kadawan yaro Ikuai musim jona yaro Yaro Ikuai musim jona Ngak snapchat Lay trong ngak uim Kunungan labang kunyaga Yaro Yaro Ikuai musim jona Hallelujah Benigi jing kemen ke jing shout roy gini ko Yaro melong halor Yaro melong halor Namar mesen sya Yaro ba mi ba job ya jing tep Yaro melong bayai ne melong ba shisha Yaro namar om don ba kam Yaro melong halor Namar mesen sya Yaro ba mi ba job ya jing tep Yaro melong bayai ne melong ba shisha Yaro namar om don ba kam krau ya me Yaro You cry musim jonga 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 Ngarong Snapchat Lay trong nga uim Kunungan laban kunyaka Ngarong Snapchat Lay trong nga uim Kunungan laban Ngarong Snapchat Lay trong nga uim Kunungan laban kunyaka Yaro you try Musim jonga Jay ban yogi chingaro try Nada ko bas dangin ruai ni ching ruai Ngan yaro akitem Yaro akitem Yaro halor kilong Yaro ha basha Yaro ha princindo Yaro ha bangadon Yaro hati yang baru Namar hajing yaro Nong shun la penselam Kan bangaring manusia Nyadon kadawan yaro You cry musim jona Tay mudah sediro buat nesalam Ya si mentalang You cry musim jona Yaro bangasgo Yaro habangasgo But habang am yosgo Yaro na margatit Pamilong ng sensya Chingaro long atya Kau banya jing sawa Yaro long jing bertai Ya Jericho la berdua Kan bangaring mense Ngadon kadawan yaro Oh kita kadawan yaro Mau try lebih ini Hallelujah Yaro You try musim jong Ngadon Snapchat Để trong ngã uim Cùng nungan laban kunyaka Ngak Snapchat Để trong ngã uim Cùng nungan laban Ngak Snapchat Để trong ngã uim Cùng nungan laban kunyaka Yaro Say sin Yaro habang asgaw
bangaskam Madhabangam yoskam Nerona marngati Pamilong ng sensya Ciyaro lungatya Kau banya cisawa Yaro long cikbenda Ya Jericho Oh kicing yang pentuan kicing irai Ya don kadau banyaro Itrai musim jognya Kapjan, lejong nga uim Kung nongan laban kunyaka Oh ngan ang kapjan, lejong nga uim Kung nongan laban kunyaka Ngan ang kapjan Oh lejong nga uim Kung nongan laban kunyaka Yaro itry Mesim jongga Hallelujah. Oh kita balayo jing duai mening yin roi ke jing pha jong try lo ma bi phi try la pen khia phi lo thau thmai ke jing jok phi yin ai lut ke buram sho try ke nega bakhat du ke jing ke nega por le mai roi ke jing pha jong try Bye.
정야 내 컸다 그때 밀라이 양아한 레이면 샴라이 너야가 눈다 드라냐 해 밀롱 바바 밀롱 바바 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 양아라 시사 밀롱 바바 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 양아 step back minit lahir bat lakiau habanga paya ching le ba chong me step back minit lahir bat lakiau habanga paya ching le ba chong me me long u ba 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 yanga hallelujah Lấy ulong ba pa piong man kapo nga ong man kapo piong ulong ba pa Lấy ulong ba pa piong man kapo nga ong man kapo piong ulong ba pa Lấy ulong ba pa piong man kapo nga ong man kapo piong ulong ba pa Lấy ulong ba pa piong man kapo nga ong man kapo piong ulong ba Hallelujah. Oh, in ai ka murang show try. Oh, hallelujah. Ni lebih arwai be ni jing rwai. Jing command jong try. Jing command nga jong try. Habang isat habang irwai yo try. Bun ki bri ki on ki be. Hallelujah. Ki bom pat pediang yo try ki on ki be. Ngalong ya ci sai man. Maru polu okren kata. Ki bri ki bakan jado ki mlak ban pediang ki ki bakan zaman sim. Markelong kijing ibe ki bakan jado ban yo ki bakan zaman sim. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Oh, Lord. hallelujah. Oh. Ngayon jing kemen apa menstep ni haba jan mit me penlong yang Masyat man ki ayong kamper ya kabalasya Kayo chikmen Tulungan na Kandaya roya miwan lagi ching iwa Tulungan na Kandama niya minamaching pamilale Om leran yang lapanya Yang ngamlong syuhai jing siap diri Tingga on kibi Me om jing lai lu Ngam lawan syu set halade Ngayo jing men haba menista Ni haba janit Ni penlong yang Masyat man
ngayo jingmen Mirai jam ngayo jingmen Hagadono ngayo jingmen Hallelujah ngayo jingmen ngayo jingmen ngayo jingmen ngayo jingmen Hallelujah oh ngayo jingmen Hagadono ngayo jingmen Hagadono ngayo jingmen Hagadono Hallelujah oh ngayo jingmen haba menstep ni haba janit ni penlong yang bansat man ki ayom kamper ya kabalasa ngayo jingmen 1, 2, 3 go ngayo jingmen Hagadono ngayo jingmen Hagadono ngayo jingmen Hagadono hallelujah ngayo jingmen Hagadono ngayo jingmen Hagadono hallelujah Hagadono hallelujah ngayo jingmen haba menstiap ni haba jamitเป็นลองยังชัดมันกี่อายมกัมเพรียกาบลาชัยไงโยจิกแมนไงโยจิกแมนลาชิกาสกีมันลาชิกาสกีนี่ฮาบาอุสลาพาลากาสกีมีเป็นลองยังกัมเพรียกาบลาชัยไงโยจิกแมนโอ้ไงโยจิกแมนngayo jingmen Hagadono ngayo jingmen Hagadono ngayo jingmen ngayo jingmen say ngayo jingmen Hagadono ngayo jingmen Hagadono ngayo jingmen Hagadono hallelujah say ngayo jingmen Hagadono ngayo jingmen Hagadono ngayo jingmen Hagadono hallelujah oh hallelujah praise the Lord oh hallelujah ngayo jingmen amen mana ngayo jingmen kawe di jopi hallelujah oh hallelujah kat no jingi bang isngai hallelujah ngai ba beli dah pliang so bhai si sakri chi ga mian hallelujah dagi cinta rekar ga jong pi dagi cimentalang jong pi blei komen on blessed ye pi amen hallelujah nyarwai biang amen nyarwai ga jing rwai Jesus Christ day unang job hallelujah Jesus Christ day unang job setan ulah remna di mono la temen hamta hallelujah Om day ba nga kutin jong try mentau lah teman hallelujah oh hallelujah yin rai ni jing rai Jesus Christ day unang job Jesus Christ day unang job day unang job day unang job Jesus Christ day unang job man kapalasin Jesus Christ day unang job Jesus Christ day unang job man kapal
Kerdami setan. Setan dah ram kuat yang nak singi. Nama sibun kita bersim ke lagi yang makan nak singi. Haleluya. Setan kedam Setan deh. Ubala syaram. Soy, him de ban sperma. Him de ban sper setan. Jesus. Are you ready? Hallelujah! Jesus! Lada dunang hap sengit shua. Hallelujah. Mana kuat menruai gini cingrai Jesus Christ sudah nang job. Hallelujah. Oh ngengej basiboy na kuat. Ngej pimra teli gikti hari kadi cing kuat kada jong pi. In ruai gini cingrai sai chen Jesus Christ sudah nang job. Jesus Christ day nang job. Day nang job. Lada pikau ruai biang pergi bagi mer. Jesus Christ day unang job man kasi sin Jesus Christ day unang job Jesus Christ day unang job man ko po.
unang job man kapo Jesus Christ day unang job Jesus Christ day unang job man kapo unang job nàng dạy xin unang job Lek benemane lang yang kekerteng ngajong ngadrai hegene opor. Kacing penkia kadon hegene kajaka. Ni pen benai kacing penkia kajong ngadrai kadon hegene kajaka. Ngangit badon na pedeng jong piwan rengkat kacing kia haka mensim. Pat kum jeruk kacing pang haka met kajong piwan kena hegene kajaka pikwa ya kacing penkia. Liban ruai kan ika cing ruai kan epor ni ruai ni rakam kan ti da sishaba kan ika cingpang kan leto na kaciem ka chongi ka ika bangaku aban nya tu kan epor kan lungkum ka cingpla ban ai men sem ya pi kan epor shisha ngai la ding alamat sipun ki kamba ka ba utrai ulale ka cingem ka chonga ni ha ka wi ka por banga ban ka cing sitom ka cingem chonga ha ka jan mit ngapar khat ba utrai un sim no yang ha kan ika mit ngala cincar ban ring mensim ring ong i call i pastor marba i pastor i call marba pastor i duai nam ta chonga hang tahi ha ka por ngala yok khia si sundan bat ha ka ta ka por ngam la su shisha ban ta chau ki ummat ban ai ngo ye ka kerteng jong utrai shisha utrai ulong bleaching ki kamba kumba ulale yang nganget kum juro kumba ulale hakini ki ba ladep unle hakani kapor ram tabat kum juru ulong uju shabam jukot amen hallelujah hallelujah tuin pain kmet show jisu kasam ka ba chispar huai ngan kmet lagi kmat shagi
lom nang no kan wan ka ching ya rap jonga ka wan na utrai to in pa sha utrai in yo ban pen khia nam ta ka sem jong pi rwai hang ne om tang ma pi rwai ban pen mi sor ban pen sngo bang han rei ngir wai ka ne par ngir wai na do ka don pa ro ba si sha kata ka i ka bangi kiran ka bangi ngir wai kan long si sha ka ching em jongi ka ban pen khia si sha ka met ka men sem ka jongi ngile je ban ngir wai la ka ne par
Shanya Amen Shanya Amen Shanya Shanya Amen Yes hallelujah Try Shanya Meta shami ko try Jesus bakoro Malona ban kya jongin O Jesus bakoro Ni pai tan shami Malona ban kya jongin ko try Jesus bakoro Tra ni shanya amen Ni ba ching ban kya ko lo hang ni ko try Jesus bakoro Ka ching palat ka lan hang ni ko try Jesus Tra ni ngai Trying ipuryang iaka Trachi sabagonon Iega chumpan kia Iega mapan kia tron Oh hallelujah Idon kami amble Kia chumpa Try Jesus, you go born, what try to jaga. Ki apat ki kmet shami go try Jesus. Try ni go try Jesus, me ban kia go try. Ika chiem go chongi go try Jesus go born. O ki ktinga kner, ktinga kner. Shine from God, kmat ngak me. Jinyaranga Shaminga Ben Nomben Kya Jonga Shanyahami Shanyahami Yon Shanyahami Shanyahami Oh, Shanyahami Shanyahami Oh, Shanyahami Trade shisha chisu bakolor Iwan namani ami chisu Imani ami ko trade chisu bakolor Penal ka ching bhaga chome ka try chisu labang item ka try me long ucho men menta ba chegi ba bam chu ka try chisu ba gora tin ko chome ka gular ka try chisu mami wan ma pan khia ka try chisu try ni penal ka me bua pada jagar tang ko chome ka try la pan khia ka try oh chisu Jesus ko ni ai wa ka ching phao chong ni Jesus ni ban na ching phao chong ni ta ni dar hani ka na ong ni ban bana ka ching phao ka chong ni ka try Jesus ko na om ni la wan khnang ko try Jesus ban ba ban get ni ki pop ka chong ni ban ba ban get ni ka ching ban ki ching ai ka chong ni ka try Jesus ko na yes hallelujah Yeah.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
jing pha ka chong me kana pha oh Jesus try shim ka pura maro ko try Jesus ba ko I ai ti lok shame Jesus ba ko hallelujah long mala kur khui ka kerteng go chong me Jesus manta ba chak do ki ba bom chi kot ka try Jesus hallelujah hallelujah ile ban ai ka ching thap ti ka ba jam show try hallelujah amen le ban shong ha chinon gat chong try Yaroi try. Yaroi try. Yaroi try. Tini ka por ngai khublei ka worship te mela mingi ka jingrai ka jingero ka jang ka jingmani blei ni oban pensle u blei ni penon kami pinam ta ka buram ka jong blei. Tini ka por ka bamanta ngi ni ai ka ban appoint sa ka wei ka banta pini ai ka ban lomi ki jing ai ngo. Ti shwa mi ni ban lomi ki jing ai ngo ba bring ni ai ka special item ka ban kong na brother Michael taba berkabaan naik gabalang FGM, berkabalai naik skit naik cingin seng samla juga GSM. Di syabit ngaban poy sekata kabenta, kerpat dek kababuram ya ibasan di banyang isngop haban wan, sini sekmat benyo ikban duai ben pet ketang syuai ni giji aingo, berhadin kata ki volunteer kinang yo ikban lomi giji aingo, berkini kino isim mentai kin seyo ikban syam ila kajong kabenta. Yaro itrai, itu pendamlang sekjing duai. Hallelujah, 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 hallelujah. Ko pangawan khmat jumek ni ka por ka kerteng ka baik ka thiang tam ko try jung bolong Jesus Christ nok penem ablai mi iki khun ki jong me try kroe ka ni ka lumpung ni jaga try na mi ngi sap ngi jati seti kile wan ha ka ni jaga ko try ba ko ki shong ka ni ka try ban wan ni ka ban ai ka buram shame ban ro ban pen kraw ban pendon buram kerteng ka jong me ablai junga hoj kum ju ro try ban sha skor ka thin ka jong me atry ban yo pedang ru ko try ki jing ku ki ba phla ki ba kraw tam ki jong me ablai junga ngai ngu eme ko try bangi kum ki bringi mla ban le em ko try ba ko hari ka de ka jing ai ko jong me ka de ki suspa ka jong me ka de pelaji ko ku ka jong me ablai jo namar ka tangi don ka de ka jaka ko pa ba ko ban pendon buram ban pen bna ban pen kraw ka tang ka jong me ablai jo hallelujah me ko try ba baro ki bas don ka de jaka ko try ki wan ka de klima try ban pen kre la ka jong ka do nut ablai jo hoj kum ju ko try ka de ka por ko try ni pen kre ko try ban aish ka kam ka jong me ban kersan ni ka kam ka jong me ablai jo hag ba men yo ban long jing ker khu ko try ka kam jo me bakan man roy ablai ya ka ba ki shakri ki jo me ko try kin yo ban ya lab ban hi kai ka thin ka jo me ko pa me I ko try ba I wei pe ba ro ko try ki don ka ni klima try ki pen kre ya la ki jong ki jing ai ko try ba ko ya ka bakin ai shi ka kam ka jong me ablai jo re ka ni ka klima try me I ko try ya ka wei pa ko ka donut ka bla pen kre don ru kum jo ko try le se ka ni ka por ki ba ngau thli bat ki bat long thli ko try ki ba ngau ram ya la de ko try le se na mar ki so thli ka jonki hare me yit me I ka do nut ka jonki ko pa ba koran namar kata ablai shop kin sei shop kin ai ka kam ka jomi ko try nga duai baro ki do nut ki bala pen kre ko try we pe baro kum jo try wat kita ki bom don ko try ki bom la le em ko try hare me I ka do nut ka jonki ka ju ka jikir khub lai ka jomi kan long yang I we pe baro ko try hot na try ji ba koran kuma ablai jonga mem sham la I no ko try ka ji em jong I we pe man la ka sim la ka por me pendap me kerku ko try me pen biang jing don kam jing baro ablai jo namar kata ablai kene ka klimat nga dwai sa sisin try penginda weng ide le persya ki borjing bam do jong soitan baro ko try pen kan ria na ngi we pi baro ko try reak me ke jing kerku blai ko try kan dap kan slay ha ka long ying long sam ha ka jing em ka jing I we pi baro try pan rat dong khong ki jing duk ni ko du baro ablai jo ta ka kertang ka jo Jesus Christ ban Nazareth nga pen kan tang ka ni ka pot try bagi bangai baro ko try bagi jing kerku jo me kan long
ki baro ablai jua ba kijing ai baro ko try haya ka bakikin ai da ka donut ka bakmen ka tin jume kong suk ka ki ba ai da ka bakmen ablai jua kum ta iwe pi baro nang ingin sai ko try da ka donut ka bakmen na kini ka por hallelujah kum ju try ka tin ka jong me ha kini ka jan mit kini na pai si ko try ba ko kan da long shek ni kur ku ka ba kraw ble pengin yo mat ik ba kraw ko try ya ka ba ka perthai ko try ka kran bat ko ong ba ki kijing le pla jong me hari try hangi kum ki ba ngai ngitep ba ik ba baro ki brukim laban le ringi tep pamelo uble ubala namar kata ka puram bro shaming ai haga kertang jong Jesus Christ pan Nasaret ngiduai mentap hala kertaru amen. Tini ko pon tang agar pada ki volunteer subhaban lum ki ci aingo ban ignong isimentai brother Michael yo ban Sim ila ka jaga banta berhadin ka tang niyo na kabalang FGM berhadin kabalang FGM kanuan sa kasket na gajingan sing samla. Check. You're try. Ini kejan min ngas ngoban ai kublay. Kebenin kong ai ngo you try kajing don kajong blay but kam tam ini kesingi about try yo ban wanra ini kejaka. Ia kebenin yo ban syukru you try kebenin money you try ban sngap ketin jong blay. Degni opo nga ai ngo you blay about blay la penlai nga ban yo ban yang ini kejaka ban rai go kajing rai ngai scam kan long kajing ku no kajing em kajong amar way kajing kajong firu way pi way ngai kan long sem kajing ko dini po kajing ruai ka bang kwap nai fi ka long shapang kading fna kajong try ka ta ka long hello din fna Dejing ay blay kabapela dala demewan banpla kumukon lang bro ya melaknya bansiu kakuna Jongan Dejing aye play Gabapela Dala demewan banpla Kumukon lang bro Ya milaknya Bansiu kakuna jonga Halo digna try mesya iya na benta kipo jonga Bertay bajai pen riukan ya jing pen jong me oh
mi wan belai na ahor jing yap mi wan sei donut blamong mi wan serba jing tren jing pen mi donut blamong mi wan serba jing tren jing pen mi na benta ki pop jangan bertei bacai pen reukan ma ya jing pen em jong me long u blei me long u try halording na meyam kumulangnya na benta kipom jongan melong ublay oh melong utray usim kajing ngore haloding na meya kumulangnya na benta bangan yoma oh haloding na meya kumulangnya na benta kipor jongan Jisumeya nama jonga nama mela yanga Jisumeya nama jonga halorga dingpna Taga buram jang lai kulai shibo